Kaniga kurapira Niwalam yaki kubor jingjaga partai beron diasno bat ki jingïathuhlypa ka ktien ga jonglai bakani ga jingwalam kubor ngila sedang mendew slem ngei breunai ga jingai yangi bangin yai peteng yakani ga jingwalam kubor daga batbe ega sharak jong ga jingïathuhlypa kabalong ga ktien ga jonglai shabingin walam katu kani ga jingjaga beron diasno bar ke jingïathuhlypa jong ka ktien ga jonglai tuni puli ya ga shithi jong apostol Jacob agalana ga basan ki dekat nengkong ter ka jingmaham ye ki bri ki riewspah tu menta pi ki riewspah tu yam dalenyar namar kita ke jingalanot khop jong pi ki bawan napi ka lanot ka shipa ka ap ye ki bri ki riewspah kata ka spa jopi kalaput no bar kita ke jangkup jompi ke labam khnyang ke jingdan jingem ke jingkentan spa hagere ke berthei kimlong ke bamentoi satya yagada ke ksiar bat yagada ke rupa jopi labam sarang tie kata ke jingsarang jongki kalong ke sakhi pyrshah epi bahkan bamdu yagado jopi kum geding pila kynshew laga jingkynshew hagi sngi ke bakhatduh ka jingkentan ke jingkynshew spa kanang telun kata ke spa ke jingkynshew bala kynshew ka poi shedu ke sngi ke bakhatduh ongu Jacob pila kynshew laga jingkynshew ke sngi ke bakhatduh dan shibun ke riewspah akini ke sngi ki brie ke bakamai ndu manusia ke badan spa dan po dan napring jong spa chiki ke balangam badan ka spa ke lalik namaki kala transfer kala poy ke wepa ke pateng bar kata ke spa kala nang telun la kynshew la ke jingkynshew ke si ke bakhatduh khmih kata ke bainong jong ke nong trai ke bala ot ke ling kha jong bi ya ka bala baklop no mapi ka angkerpa ti kita ke jing ang jong kita ke bala ot kilali besut shiki skor U Trai ki payu jaga Ukraine ko kom treka menswa yu I bagini ki bri bren ke bri bsa ka lingkha ke le tre ka lingkha joki kandere ka por ban siu ka bainong kimshim si kimshim ai ka bainong bagini ki nong tre ke bla sha exploit sha khnyat sha pandan kam ha ka jing tre ka lingkha joki ke lenyar ki ka ang ka jing ka ang ka jing yam ka lenyar jongi ka poi U Trai ki pai ong apostol Jacob haka porji menta kidon kinong aikam la kalong kam sarkar lali interview ke layo ka kam la kalong ka kam ka school la kalong ka kam ke ni office la kam company business ki nong tray ke la ban tray kila durut na durang step du na miet labu ki kenta tray juki ke lawan tray lami ke step ladu ka thia ladu ka dem myo watang ban bam kabam myo pe iki khon ki kti heye mi dang step one da miet kandala kut ka portrait kam juki la de ban yo ka bainong simyo ka bainong kumbari ban yo la sha khnyot la sha le ben la sha set ka tulop ka jongi kiyam ki lenyar ka jingkang joki ka let U Trai ki pat ong Jacob umahami ki riewspah pila shong sok sarang ada ka khyndew pila impo pahai pila pensengat iki do jobi ya ka sngi ka jingpaniap pila shong sok pila impo pahai kat bakwa pio kat bakwa ki riewspah kio pila pensengat lagi do jongpi ya ka sngi ka jingpaniap ka ap ka akhir ka sngi ka ap ka jingbishar pila penrem no pila peniap no yo to bohok ti yang yere pyrshah ipi bohok uniu ba duk raitoi umla bani khon bani yang pyrshah yeki brig badana ga bor la khnyat ben la pendan kam yeki nakam da gajing mentoi jingkiwe baru Jacob hani wairu gajing jingaimynsiem pat iki banget aga to ga por bagian im gajim juga jiaisha slem kin im gajim juga jindwai barkin om sange abani shakri
parabangeit wong ko parabangeit la daw nono preng jobi uya sakaman no naga jing shisha preng jinge jitenjo balada nono upen pai padiu syakri ra ban pen pai pat kada ga jing khat bani syakri ban pen pai pat ki basakamai benja kani ga jing khat U Trai ya preng jong ka jing kala ka rukom long jong ka perthai ka jing le dan bor jong ki badan ka bor ka jing shah nyat ki brio ki baduk ki bakhatduh haka sistem terikam jong ka perthai ka bangi don ringkat barkani kadan gwe ka seng ka perthai ngine pe ka barang ja hakini kita yo country do arpau terik kadan ke jalan ka julong man ke snem Davos Switzerland ke jalan jong ki brio ki badan ka bor ki brio ki bar riewspah ki jalan Davos Switzerland kaniri ke jalan ka barang shidap akini ki khyndew sngi hakaba ki seng ba ki riwsimet ki badai aka kamai ke ji barkayo ka kot kilay lumlang Davos Switzerland bakani ka jingalang kadi ka bala penbet daw kulashwa unong seng jagawal economic forum kulashwa udi engineer udi economist jongkari Germany uni ulayo aga jingmaham naga club of Rome kadkum gajitu jong Johnny Betmore uta u investigative journalist wang bu kulashwa ulayo aga jingmaham ban sedang ya ka world economic forum naga club of Rome ula sedang ya ka World Economic Forum ka arusau tadi ke banai kalalangkot juga snem ka kenai spa nyobway ka jingtemu ban penwan dori ka rukom trekam trejam haka perthai ka bania biang bat ka perthai thmai ka World Economic Forum kami laisnem hadin jong club of Rome hakani ka jalang ka bamende ka snem kamat ya keren kadigane cooperation in a fragmented world ka dia trailang apreng perthai ka bala pat la pra udan way unong tha article u PP Escobar haka khanai trik kulai lengkot arajar fulai haka article ka bangi puli naga zero hat fragmented world sleep works into world 3 ka perthai bala pra ka ya dathya seka thma ba perthai ka balai u former RBI governor jongkari India ura guram rajan tho igani ga jingtho wang ni kentin fragmental world could means inflation uni udan Davos haga jalang Davos kata ka perthai ka bala pat ka bala pra kala banmut ka jingnang kiyo ka jingnang kiw dor ka nang jingnang rem dor ka perthai ke jot ka pra namar ka jingnang kiw dor hakani ka jalang kia kren ba ya ka jing sange ki kam ka jam ka recession ka balaban sange ki kam ka jam ki economy kan suki kan khlem how new Namar jar fly ado arjar busa kia kren ya kani katkum ka dia selalu pa ban penia biang haduh bat kata ka baki ong ka great reset dagar kom trekam thmai ka baron jadai bat ki kor ki board trekam ka juk menta naga dia selalu pa bat ka jia thu aswa jukini ki think shop juki global elites ki thu rupa ki predict ya recession naga jia tu lupa juki ka kadang ka jing shapting baga jing community ka bajur ya ka jing sange akam kaleng perthai way ni ki journalist jo ki India wang warjar fulai ula bandai usnem ubasneo haba kren
Halo kini ke jelang jong kini ki riewspah Davos. Kini kini ke seng wali ke mek faram. Kabala peringat sibon ki riewspah. Sibon ki krau perkhat bakin yalum man lagi snem Davos Switzerland. Mando snem nari India bun bagi limi khmat. Uni u Raghuram Rajan bangalong former RBI governor. Kumar sangut ki minister nari India ki limi khmat. Minister to health minister jong kiwipat ki don hakata ke jalang. Ban sandur sandar ke perthai. Ban pinbiang ke perthai. Ban penkre ia kata ke great reset. Kani di ke rinsan terikam. Ban pinbit pinbiang. Ya ke jingsyar. Kaban ya biang bat ke jing'athuhlypa jong ke kitab jingpenpa khalai lenam. Ublay unai ke jingshai ke jingsothu bangin sothu. Ya kata ke jingterikam jiki beri ke badan ke bor ke riewspah. Ki bakhyat ben. Iki babun ki bam don bor don sor. Haga perthai. Kata kiri ke wei ke jingja jong kiri ke taïew. Kabarna dia sno bat ke jing'athuhlypa juga Bible. Ke jing terikam jiki beri ke badan ke bor. Kaban ya biang bat katai ke jing'athuhlypa jong ke kitab jing'athuhlypa khatlai. Khatpra. Ke bor sinshar ke ban sinshar ke perthai. Ngini pej sisu iki jingja kiba jah kani ke taïew biang naga baji jong ke jing'athuhlypa ke balong keri Israel. Wibri jong balai wang lara ka ri Israel kani ke baji jong ke jing'athuhlypa. Ukti uba kadaw ke kenta upeni kadaw ke ri Israel. Ukti uba kadaw ya ka minute ukadaw ke Jerusalem. Ukti uba kadaw ya ka second ukadaw ya ka jingtir state jong u second jong ulum maraya hakabagadan ka Temple Mount. Ban tier state ban penpoino siya kata ka program jing'athuhlypa ki si haduh. Kabadan jisuno bat uni Temple Mount. Sengap kay bajang hagani ki khyndew sngi. Klem yo arung ambassador jonga Jordan au Temple Mount. Kasorkar Jordan gal keno bagi bor pahara ke Israel kila khang yo ghazan majali unongkit ktien siem ambassador ke Jordan hari Israel ban kiyo shulum kentang moraya badan gemas di muslim kabana kaliang kasorkar Israel pat kala pelai kubor bauniu ambassador shimla ap shah slem Namar kisipai pahara ke dang pej benia ki dolar jipeni itu badan kam kenja ID ki kod dan kam jung kitu ke beli kiyo shinulum badan apeng ke jekan a kani kalong sakoi par ke jingkenton ïai-ap hakalawar ding bakalang hulum maraya kani ke jingja ka bam da shong nia haka khanyau trip kala lugar reply kanang dekhat suki ke jedai ke Jordan barkeri Israel kat banyalam sikilat bandonno ka temple mane belai laka jongi ke jiu kata gade ke jing kaban nangelam ban solve ini ke problem kindan ki bor halendet ki ban U Trai kaya seprang menta ban penkre ban tino ya ka temple ka balai jike jiu ulum moraya kini garu jesno barga jing'athuhlypa ka ktin joblay jingpenpa kharwilano barki bagi benta jong ka ktin U Trai kabalai ngine pay ke jingja sisu kabadon jesno ka Israel barki jingja har Europe kini ka Thma kabrangya seprang hapreng jong ka Russia ba ka Ukraine. Here likely ki lingsun jong ka US Air Force na Israel. Ka khubor na ka depka files tarik arpo
kalaling kot arjar fly ke yathu balai tuli kiling soin jong ka United States Air Force kila here nakat ling soin nebatim ka badon an negep jukari Israel hakar khanai trip kalaling kot arjar fly kini giling soin balakit bakitiar yale balabu borashkata ha emergency storage Israel kila here shakata batnang ni ki thmukit igini ki hajar ki teriale banyarap ega Ukraine pyrshah ega Israel a pyrshah ega Russia mabram banyarap ega Ukraine pyrshah ega Russia ki Thma jong US ba bo Israel lapen kit na Qatar ban penpoi shah Ukraine ban penking atiar shu ega Ukraine bani khoni ega Russia ka Israel kamdan benta begini ke jingsarang tiar yale Henry kani klempep kan penyo adai ke Russia banang kenton ye ke jingshew ye ke Israel ke Russia nadu shisnem menta la jenkot ka ba ke herthma kalio adau shiboni ke Israel kalawat dau ye ke Israel ke babon bagi dau Namar ba naka syarat juga jingïathuhlypa ngila bani ye ke jingïathuhlypa ju Ezekiel kajiar Thma ju go ubanagri mago kibabon ki Bible scholar ki ngeit ka jelam ju Russia bat ikani ka kanun jigiri Muslim ban hiar Thma ki Israel ki sngi ki bakhatduh ngenang pe ki jingcha ki baja Europe ki ban sedang kelang nakani ka Thma kaba ngilabani naga syarak juga jingïathuhlypa ka ban yalam juga Thma pyrshah roke Israel hage sngi ke ba haduh sakoi pat ngini ape ke jingja ke baja ke bangi ui bariok khubor ha kani ka taïew ka jingnang kiu ka jingpen shitami ki kirsan ka porthai ka thop ki ri ke ba jor ka jingpen shitami ki nangbor U Trai jisu ka wall watch list jong ka open door ka seng terikam jo oblai ka kanun mission bala seng do brother Andrew ka jupalai khubor man ka snem ye kiri ki ba khamjur ka jingpen shitami ki kristan long ba pala riewspah and repom million ngot ki kristan salan sa partai kisha penshitom namar ka jingait U Trai jisu kabamot iway na kinyo ngot ki kristan kisha penshitom ko na pre kinyo ngot iway kirsan isya penshitom riewspah and repom million ngot ki kristan salan sa partai kisha shitom namar ka jingait U Trai jisu Christ karkom gani ka wall watch list bala permit ka open door mission mado snam kari Korea kawan ningkong ha ka jing penshitam ki kirsan boat sagari Somalia kabalai sagari Yemen kabasa Eritrea kabadon Afrika Libya Nigeria Pakistan Iran bakhandai ka Afghanistan kabashipo ka Sudan ka bakharway ki India ru ka jing penshitam yiki kirsan kala nangkiyo kala nang jur kat nang ni ki snam tangani ki khubar bangi ajung te pagini ki khnyat por Uttar Pradesh dan shibun ki badana along ki pastor ki brio ke jong oblai ngadang sian don wi porlok pastor bangi telefon porlok ju shakem shaset mula like no ki ma ni ke jinge kadan ke jing ai khubor bakadan ka jing ki suki jong ka jing don ji ki kristan Uttar Pradesh bakani ka long ka jing bek thong de ka sarkar la kem la simpat la penpep ike jakalong jeseng bakom ta om tangang ni kiwe ki jala jugur India Assam garo ka jinglum jingkhanyi ka jingdon jong ki balang juki brio jong balai hangte daga sarkar hari India kalenge jaga garo ka jingnang kiyo ka jingpenshtam ki kirsan baki India kawan number khatway ka jing bon ka jing shapar jom kirsan ka bakhadar ka Syria boat sa Saudi Arabia Myanmar Maldives kadi Maldives hausama jar shibo kala be ki missionary kala khang ki got TV bikui pat kila jing shakriyang to ka jing pesham ki kirsan ka Jorone China Mali Iraq Algeria Mauritania bat kumta ter ka jing nang kiyo jong ka jing penshitam kirsan ka jing shun ki nang boat U Trai jisu
Kadai kat kum ka jingïathuhlypa jong U Trai Jesus Christ. Kat baga jing penstam ki kersan kanang jur. Kata ka gospel kanang ïai de ka bor. Kidan sibun ki syakri jo balai ki balong die hard nam de ka gospel. War preng ka jisap penshitom. Kim simla sngi ban ïai-ap ka gospel ban syakri U Trai ban duai. Ngin penjur ka jingwan nakam de ki kersan ki basha. Penshitom namar ka jingeit U Trai Jesus Christ. Ngim ki sngi jong ka jing pendep ye ka jingïathuhlypa ka ktien ka jong U Trai. Kini gilong katu kani ke jingja ki bajah ka perthai ka bangila ban I hauni utayo kidang don sibun ke jingja ngimla banwan lamloi ki khbor jini ke jingja aswa bangin penkut ya kani ka jualam khbor ka jingïathuhlypa ka taïew ke jingja ka perthai ngimla khmih kren ya ka jinakam banduai nam da ganong ba shalong ka jela me khalia kan leit banji ganong mi khmat nakin repotali ki constituency ka arfnyo tri ubanai rempang ka bor pisa ka trejur ka bor jigen media ka trei ban influence ban penkhi ika san hima sima ka diga jela me khalaya ngidan kam yeginong sunshar kinangalam ki basyati ubalai ngidan kam ki statesman ka jela ga jingi ngimdan kam ki businessman ngidan kam ki statesman ngimdan kam ki social activist ki ban shule ki kam ban pe ka bhakame kim lang sarang ngidan kam kinong sanhima sima ngidan kam kinangalam ki bi jangai ngidan kam kinong thawan haga jela ga jingi kani gari ga jing kwa ga jing ubalai ka sanhima sima ga jela mekhalaya ga ji ka bible ge thu aka kitab Deuteronomy kan bakhatduh sebang ka bajit riewspah bat ka egbo di ban le kam de me ban thong do nongwei halor jome ubamlong para jome ngidan kam ban yo kinong sinshar ki ban mi aka jela ga jingi ki trai jela naga jet ban reu jingi kam de me ban thong do nongwei halor jome ubamlong para jome Henry unam penbon iki kulai lade unam penbon security lade lemne pen phaipat yau to pailang seri Egypt lemne unam ri halade bon ki tengah kinong sinshar kim de balong ki babon tengah bagadano jukan phai bakhlano lemne unam kynshew ye ka rupa bar ka ksiar halade kim de ki bakhwan mentoi spa kanongru andaw la syong halo ka khet ka himaju baun tho haladi ka nukol ani ka dokumen ka thup jing tho na ka hukum ka kitab nagada ka kitab ka khmat kilindo ke lebi un tho kopi daladi ba un bat kopi ka kitab ka hukum ju utrai tiga kata kalong lem batu batun pulia ka baro excuse me baro ke si ka karta jungu un puli na ka jing tho ka an ka ktien jo balai bon tip kundo ban sinshar bagadano ju kanam so sarang halo ki paraju kanam dan kata ka political pride o bangla adan ka bor wan ka jingsarang barba un pen phaino bon phaino ta hukum shakamani shakariam khanang bon pen skemi ki sngi jungu halaka hima khanang baga sarkar kalong stable strong kan function kani gadi ka jingi kai juga bible ni dan kam ka jela ga jingi yeke nong sinshar ki ba shepti yu balai ki ba ya kar kum ka an jong balai om ki ba di kia diwan om ki ba kenton spa om ki ba bon tengah bon kurim bon lo om ki ba kenton security lade ni dan kam ki nong sinshar ki ba shepti yu balai haka jela ga ja preng jong ka sansima ka sanhima sima ka pertai ka bala control de ki beri ka riewspah bat kinong sisha ki long tang ki puppet ka system terikam sisha khadar globally karan ka jing yang rasong jo ka jing sisha don bor ka bawan ne ka mensimile pyrshah ayu Chris
Ngidan kam ki patriotic statesman. Kinong san hima sima ki ba i di kari ba ga jaban ri ban yalam mi ga jala me khalaya. Baro and Republic ki constituency. Khaladi district. Ngidan kam ki brig ba shapti ng U Trai. Tingin penjur ga jindwayan de ga jala me khalaya. Kini ki jolam khubor. Ika jingja ga jaga barthay na ga sharak junga jing'athuhlypa. Ka jing'athuhlypa ka taïew ngin kynshew utio ban sawan. Ban pek wat klet ban dwaim de ga jala me khalaya. Collection wat klet ban dwaim na kabenta. Ki kersan ba shap penshtam ben wat klet ban dwaim de ga Israel. Ki jing'kan Thma ga jile Thma Russia. Wat klet ban dwaim. Ban ang baniam ni nam ki baduk ki bakhatduh ki ba shah khnyot ba shah exploit ki break badan na bor ki riewspah ki badan jalang dangshan lemba kinong sanhima sima ki khrap khat projabi ki tu ban prinkala ban reset ek perthai sika agenda ka ban biang bat ki kitab jube pa khatlai khat pra ban control ek perthai de goi pa system trekam ngide ban kindid ban riu ban phai khwat shoblai ban shakriyo blay kay bayu thulupaw jagap lanong gaba san gaba ngila puli ka jingmaham ki beru riewspah bat ka jingaimynsiem ki bakor ki bakhatduh ki ba ngeit bakin ïai-ap slem ka jingwan U Trai ban penjur ka jindai ban ya shakri parabangeit apreng joga bakum ki ka por U Trai ki bi baro ki ba sngap ya kini ki khubor jingja ki berni sno ba ka ktin U Trai U Trai ngir ki baro nam daga buram ga joblay longa jingsuk ye fi baro ni se shampan try nga aingu yeme namagani ga jualam khubor ga jingja ka perthai ngagar khu yo palang jime basngap yegeni ki khubor jingja ablay bangin ya kendit ban reu bangin phai khmat shmela radan ki bampat kalabamot ki bampat nge ga gospel kala ga por go try men kta jur ga bomsim kin kalabamot kin nge ga gospel kin ira ga perthai ki kindri ga drugs ka kya jong ga jing im jakhla jabo ablekin kriya gan kutna ki ga samante thumai pin khi me ga balang riji pin im gari ga jabreo kama gir sam shap stamben try protect nong ba shopreng ga jabreo ga jala ga ji collection ga baswan nginyo ko try ya ga sarkar ga blajit dame ki nami khma blajit dame ka bor pisa karam jo ka jing pin bi lengba jong ka bor jik media ablay jagini ki scheme yarap kanam ablay junga kanam la satya kanam long ablay junga ka trekam henrei ablayan yo I bikin mi kinong sanhima sima patriotic statesman ko try ki legislator ko try ablay kinong yalam gibran jing khli ga jala barakaway ko try ngagar khuno akini ga jala me khalaya porusam khlo ga shap pa nong shnong baro try baba yang bandai kari ni ga jima haga gardeng U Trai jisu blay jehovah blay butno baro ni dwai amen amen U Trai unkir kuifi yo yaga taïew ka bala kerkhu haga jalti haga jingkya ka jingman bhaman roy kinang baro ka kerkhu ki samla puli ka puli buti ki exam jopi U Trai kerkhu ifi fidan kamunu ka jindwai filaban telephone haga description dan number phone jonga bat nginya shakri parabangeit bat nangkershan roga junam dan jingi bengala ban agan shakri ki bajana pura paka hagar ki sige bakhatduh ta haduh bengni syam biang hagwai pagapor barki khubor kabangila ban yo ban shakri nagani ka kut aphira ngi judan ye ki bible study ngi judan ke jindwai ngi judan ye ki GK School of Ministry bar ngi wer bi ben snok tilang bar ngi ke shakri U Trai bar yang ini trailang ka kam joblay jisu gospel lukas ka khnai khalai wong khai ta nangawan unang khai peran kami ka khli ka bor berkhat peran kami ka por ka pisa sap ki phong ka bor me jundarong shara ban penroi ka kam khai ka ju yang ini khai ta anda U Trai jisu wan ni rap ka gospel tredep kamu try pelong senran be brai jelosum gibri bro pen kre ban yasham U Trai ubringir kuifi nam daga buram joblay amen longa jingso epi baro